ngawan ban ai kuble yapi ki bai ki jung blei baro ka keteng ka jung jisu nong penim bat kalong ka bakmen sasisin pat bangin yo snow ya ka tin ka jung blei ti ka title jong kani ka jing kren hakani ka mit ka bamanta ka dei sepang ka ding ka jung blei ngini pe kendiat ayu ka bible ka ong sepang ka ding ka jung blei ka ding ka jung blei ka long ka bakerpang ka belong very special, very unique. Kabatang makahi, kabalong tang makahi. Bat day tang ka ding ka jung ublay. Lasya, ya kabanwan, banbo hakaduan jong umuzes. Nisham unadap bat u abihu, kikun jong aran. Kila bakla shibun hakabakila persyang. Banbo ya ka ding ka bala penbersih. Kading ka ba penjaklia. Ka false fire. Ngipe chusu hakaktin ka jung ublay, hakashiti shkinong Hebrew, kalanong ka bakhat ar ka dukot ka ba ar pu kendai, ba ublay umday tang ublay jung ka jing iit. Hanray uday ublay ru jong ka ding ka babam du no. Ublay jung iulong ka ding. Ndalakut ka jing bisar ka jung ndalakut ka jing iit, ndalakut ka ya ka jung ulong ka ding ka babam du no. Ngipet day tang kadua haduan Moses lasya ia kading ke jung blay. Lada pin puli ningkong kis iem kat pra ka lenong. Ngipet hang ni ublay ubajubab da kading unday ublay hakatu kapor ya kisaus pa san pangut kini kinong itu pa jung ubal. Ublay ujubab ya ka jung duway jung Elijah da kading kalawan na beneng bat kalabam ya kading kenya. Klem kading ko kibai ke jung ublay kanumdan ka gospel. Ngipet ya ka New Testament lasdang da kading. Ya ka New Testament lasdang da kading. Uyanis haba ukren ya ujisu haka jingidai bat kading. Wang ubama uhi ulang kata ka syarak kabatbe bat ka jingshai ulang ka syarak bat ka jingshai kabatbe upertai gini ki kentin aga gospel of Matthias like alenong ka dekat ka bakhatwe wang on penbaptis yang ia pi da umen si mbokoj bat da kading on penbaptis ia pi da umen si mbokoj bat da kading kapoi kapor ba ublay upenlong ikaktin jung u kading Nisham uji sukres haka gospel o Lukas kat ar kalenong uang ngalawan ban syat ding haka pertay I am come to send fire on the earth umen sim like no anabneng haka nika pertay kadika jung tray jung u uwan uthe daka ding ke jung ublay hakibriu ke jung ublay kabangin senang ye pe chu bat day hakabakum ke ni kapor bakibriu ki kendit bat ki lengo wo ke jing tray ke bakrau ke jung ublay wada ke ni ke ya ke mentah bon ba kibriu la pendap iki de ke ding ke jung ublay ki krani ke tin ke jung ublay bat kibriu ki wan show blay de ki lak kibriu ki wan show blay namar ka jintray jong ka gospel klem ka ding ngani tu ye pi ka numdan ka gospel study bhai ye ki kam ki apostol study bhai ki gospel ye ka jintray ye ka jingelap jong Jesus Christ ye ka jingelap jong ki apostol ka bolong bai de ka ding ngimdan de ka waipat ka ai ban le Andai tangban IT no ayaladi how men si mo khoi ba on thang plu ingi da kading uji sukres uang alawan ban syat ding wala ambaro ki commentators ki menjur ya ka jengmut jong ka kading ka ba uji su ukren andai ki don kini ki scholar leaders ki ba pakmat jong ka balang ki yo iya ka ba ka kentup ka ai ya ka reference jong ka jeng tray barat ba jong umen si mbokoi
haki pau snam ki bla lek no bat hadu menta ngi I ka jing turai jo umen sim khoi kadai tang ka wei ka jing duai jong ka balang ka jing yam jong ka balang haba ka balang ka yam ka ot ka lenyar rahmat jong ublei dai hakabakum kani ublei upa yaga fire gospel yaga fire seminar yaga fire conference upa yaga dekading bat kibriu la pendap tu men simu khoi kibat ko kiyah kibamatla la penpet bat kikamba kijia namar kading jung ublei hatu ublei uklam ong yu Jeremiah Haklenong ka basan bagat khat ka bakhat saw ngan penlong ya kitin jonga kading ha ka sintur jong me ko Jeremiah ngan penlong u Jeremiah ula keren da kading bat kibriu kila syapting kias ngo ya ka sur bala pensle jong ublai ka balang kum kading ngi pule ka siti skinong Hebrew kalenong ka bening kong khat ka banyo bau blai upenlong ya kisakri jong u telit kading like flames of fire ladapin pule ki kam ki apostol ar kelenong study bha pule bha puson bha ar kelenong puson bha pinsyam baki telit ki bapat benat kum kading kilami na kisispa ar pongot but automatically ka ay ka ba jia ka jik im jong ki kanta ka jing sedang ka initial evidence kami naki baki keren naki weipat ki telit habala pendap iki do men semokot o ka balang jong kading kading ilum jong kading hakikam ki apostol kani ka ka balang ka ban ningkong ning syap ka bakadayangi ban buat hakajing im jongi handrai suki pasuki ngi sentut no nakani katenrai nakani katlong ka ba ublei ulabu bangin but ko ki ba it ki jong ublei dai na magta ki briu jong ublei kidi ban long kinong tibe ding ki briu ka jong ublei kidi ban long kinong tibe ding handrai ngi pija ngim don ding ai ruem ko ki ba it ki jong ublei kai ka ban dia ya ka jing im jongi kai ka ban dia nangila yang akhmat jong ublei ayung ilale bat ka ding jong ublei ka bula ai hatung ilong kum nadap badu abihu hatung ilong kum ki khun jong aron hatung ilong hatu ka ding jong ublei ka balong unik kabalong tang maka kadon kawanmu hakibalang jungi kawanmu hak ministry hakiting yalap hakiting hikai kawanmu kading jung ublai kumakawana kading kumakapor jung Elija kipat ba ha Jerusalem kilalengo barakot kitu ki saus pa san pongot kinong itul pa jung bal kilaknya kila ot yelade handrai mdon ai ruem tanggading jung Elija ublei jungi ujubab da kading kalawan bat kala penlengo bat kila ong tang ublei jungu Elija bat ki Israel ki bala phaidien na ketugo por kai ki bala ja kila ngat piang ublei wa emu basisha ko ki ba e ki jungu ublei ngipet ka balang ka beningkong ha Jerusalem ngila ban khot ka missionary church ka balang missionary kabalang missionary wala pning kijing syak pan sitam bain ki persecutions hanre kim sim lala ban penlip ya kading ka jung ublei la syak pan sitam bain la bebe ni ki breu la bebe ni ki bangai barakhat bat kat syak ki poi keleng kai ka bakile kading ka jung ublei ka dan hapo jung ki sakhi yau Jesus Christ bau Jisu ula kiu kading pna bat ula yap bau Jisu ula tep yu bau Jisu ula mi pat kisaki keleng bat haba kibriu kingat kio priang ya kajing penim kani kabalang ka ba meningkong haga ba upitras yalap kalalong kajing yalap
hakading jong umen simo koj. Kajing yalap hakading umen simo koj. Lai hajar kibriu la ong bakidan la penkenduk yaki. Oh la konvik yaki. Kila ong ku Petros kumnong yin le. Lai hajar kibriu ka kubor jong kading. Ko kibaik ki jong ublay. Hatu kading kami na em nakasintur ka jong i. Haka kitab Jeremia art hulai ka lenong ka dekot ka baat bukandai. Hang ni ublay wong, it's not my word like the fire. It's not my word like the fire. It's not my word like the fire. Hatu kamdai kading. Hatu kamdai kading. Ang ublay. Hatu kaktin jong akamdai mo kading. Tu pej beniak hang ni kading ni pej hang ni kam sumwan namar bau Elijah ula ai ka jingknya. Handrai kelawan kading nakadau bau duai bat bau ngai. Bat ka jinget kalong ka jing job yau Elijah. Ungai ba kading jung ublai kan wan na peneng. Uyam duai bat ka jinget jung kading kelawan na peneng. Ngipej ublay upha ya gading tang ha ka jingknya. Upha ya gading ha ka jingknya. Kikistan kibasyang sup. Kading kanum kem. Kading kanum ing. Bat kading kanum wan. O kibai ki jung ublay. Bat ki jingknya jungi barbor. Kidi banlong bat bamdu da kading. Kajing kenya jung balang, kajing kenya jung mat, kajing ukris, kajing yam, kajing lenyar. Jong ki prayer towers haka pertai, anjubab da kading, haka bakibriu, nakanu ka background. Nakanu ka background jinget. Kiwan showblay, da ka bor jong ka gospel, jong kading. Ay ngo yoblay, kading kalong nakabenta baro. Ki revival fire kamday setia kata ka reward lani ka bainong jong ki priu ki babha. Handray kalong kajing ice ngo bha kajing ublay namar kajing yam bat kajing lenyar jong ki priu ki ba IT ki bangi khot ki priu ki missionary khot siu. Ki bomla ban yalap, ki bomla ban let keleng-keleng. Handai ki dam ki khok siu kumu Livingstone. U yap ki khok siu jung u. Namar ba u dam ki khok siu. Bat ka outcome ka bami nang ta kalong. Ki briu, ki yos ngau, ya ka kubor jung ka ding. Hatu bleu klam onga Isaya saw ko lenong dekot ka basan. Bangan bu hasion, ya ka jing ting shan bat ka jing meding. Ngan bu hasion, ya kata ka jing ting shan, bat ka jing meding. Ko ki ba ki jung blay. Kalong ka ka ba snow tenat. Kas kalong ka ka ba snow bang hadu kata ban yo snow yo blay jong ka ding. Haga gospel yo anisan kalenong. Kat khat ka ba lai pusan ngipet hang ni u Jesu Christ upla ya u yo anis nong penbaptis uang kumno. Ba ulang kum kesyarak balatang bat bating syan. Uya anis ubriu ubakum mga bat mapi. Ujisu ang ulang kum kesyarak balatang bat bating syan was the burning and shining lamp. Dahil nama kata daw ga gospel kadiban long ko buklud. Ga gospel kadiban long ko buklud compare laka pertay ka bajablo kan riben yangi. Polo ang kimat yarki. Ngam ngole ran ban yalap ya ga gospel hasurok. Ngam ngole ran ban yalap ya ga gospel akanu ka jaka namar ka deka bor ka jungublay. Sya ka jing penim tang lada kibriu kinget ya ka gospel. Ko gibai ka jungublay kading kapat itanat hadu kata-kata. Banyalap ya kini ki oracles ki living oracles ki jung ublay lani ki jing ong ba im ki jung ublay klem da long lively klem da plu ko ki ba ki jung ublay kalong ka ka ba snow klebi the gospel barabor kalong is to be on fire kadiban long hakading kabada kading
ban syalap ia ka gospel ban syalap tang balak dai ban yalap lani ban yalap ika gospel ka balong pejak hadu kata kalong ke ba ikhle bi hakmat jong ki briu kinrki kinong wow ka jingalap ayu ka bakum kata ngipat kiskan kisong slam halor ka stup ka ba pejak Henry hakastup kaba pejak kisong sislam bah. Bon ba ki kistan la nyon yangi la syong kelany mengor usaitan kajing jaitu kajing jai pede mla banyat ki kistan ki besuk ki ba imtang hakatu ka baje ki ba imtang hakatu kajing riu jong ka baje hakisau kenro Kim tre ban pun sitom, kim tre ban pun misap, kim tre ban lej kibriu. Haka testament kabarim, ka kibriu kilat ka ying mani. Kibriu kilat ka temple, handrai ka testament ka batamai, kani ka temple ka balang mga ban mapi, ngilat ka pertai, ngilat ki paralok, ngilat kibriu, ban yalap ya ka gospel ka jungublay. I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone who believes. Suang Apostle Paul ngam leran. Lada kinget kiyo ay kajing panim. But habakaway ka man sim, kawan showblay. Ki angel habneng, Kia syat kemen ong ujisu. Ki angel ki pet nang tei. Ki dakwa banwan hamaulai. Ki dakwa banwan haribhoi. Ki dakwa banwan ha Assam. Ha India. Handrai amsyim la asain yaki. Amsyim la khot yaki da ublay. Ujisu ladap. Upol ladap. Ki apostol ki ladap. Ngabat mapi ngila jandep. Ayungin laja kemat jungublay, dengungin laja kemat jungublay, lemra iki mensim, hakajing im gajongi. Tongin yo eka ding jongu mensim bakoi, hakajing im jongi. Tongin yo eka ding jong ka jingat, ka ding jong ka jingat, klam ka jingat, ngimla ban pesrubai ublay. Habang yalap yaki living oracle si ublay, ngimla klam da yalap, klam da krut, hakajing im jongi. Tongin long kisyarak balatang, bat bating syan, kisyarak balatang, bat bating syan, hakajing im jongi. Long kisyarak ki balatang, om tang ki evangelist, handrai kita kinong saki, kita ki basyakri ki minister, ki briu ki batray ki balang, kita kan ki batray, hakakam ka jungublay, tongin long kisyarak akisrok ki bapjak. Bakibriu kini ya ka ding ka jong ublay hakajing im jongi tongin ni penjak tongin ni pendunai ka dijok bat ngin pun bun briu habneng ngin pen bun briu habneng kajing keli kalong hangno kita kitiar yale lan ki weapons ki jongi hangno kita kitiar yale ko ki evangelist ko ki pastor ki nong hikai ki nong kitiar yale Upal wang yu Timothy ubalang unang yalap. Hakashiti ba aru Timothy kala nong kabaningkong kadekat kabanriyo wang stir up the gift of God. Tenru ya kajing ay kajing ublay kabadon hame. Hakaway ke translation la yato ingi rekindle or fan into flames. Fan into flames the gift of God. Stir up the gift of God. Penki ya kajing ay jungublay kabadan hame. Kilay tenro ya kibreo. Penki ya kajing ay jung me. Kini kikintino Paul. Day ban le dakadingu mensibuk hoy. Kikintino Apostle Paul. Day ban le daw mensibuk hoy. Ngim day ban long kita kipapaja. Ngiday ban stir up that fire. Ngiday ban tenro. Ngidi ban sliu, ngidi ban penme, ya kena gading ke jungublay. Haki jingisang, haki conference, haki jingisang kena, haki Bible Sunday School, haki ngiha ban tenru, ya kena gading ke jungublay. Gajat jingyalap,
Lani ke evangelism kapa job haka pertai ke evangelism jong umen si bokot kade ke evangelism jong ka ding jong umen si bokot jong ublay. Kogi ba ke jong ublay ngipet upol ulayap no. Livingstone ulayap ublay uang ini yang mentah let yok kenti kari. Let yok kenti kari. Ngapan berat no ye ta kajing ting, kajing siap ting, kajing red mensim. Ngapan berat no iki feelings of inferiority, ka inferiority complex, ka wana ki kristan. Ki pau hajar ki brio, ki dan tanga mensim ka basuting, susir bet ya kajing em. Mdan kajing nget hau blay. Ban yalap, ban hikai, ban lek, ban fly utrai. Kimla namar kirit mensim. Dan kibriu. Kiba yenujor, ki kristan, kiba mensua. Ya kinong yalap, kiba mensua. Bat ki kristan, kiba menta. Ngan itu ipi kijing kraw. Kajing kraw, kajong ubriu, kasyong hakanu kapor. Katah karta kajong ublay. Ublay ulong uju. Dai namar kata-kata Joshua ulak banle ya ke ka ba Moses umlak banle namar udon ya ublay jong Moses Elisha ubalas lamba ulas syong school ba ban but tiak patiak ya ki promptings ki jong umensi boko ki kita ki promptings kijing kentu kijing ong lani kita kijing pasiau jong umensi boko ya ka donot ulas syong school ba ban susgo bet haba umensi mong hot uong hot haba umensi mong uong ko gibe ke jong ublay ngidon kam ya ka ding ke jong ublay ha ka jing ga jongi ki kentin jong ujisu uang alawan ya kaban syat ding ka pertai kabamut ka jing tray kabakrau ba jong umensi boko baro ki commentators ki menjuri kani baga de jeng tre ke jong men simbo khoi kabaki nong yalam jong kabalang ki deiban snutu ban bot ya kataken ka jing yalam jong men simbo khoi ujisu 6% uf bot bet ya ki jing ong men sim bat ki apostol ki bot bet ya ki jing ong ke jong men simbo khoi ta ke jing im jong ki ngakwa banri kum kawai ka tin phira ka tin MC la ne ka mutu ya ki kentin jung wai ru khoi ubala rempha wong ai bangan ing tang na ka bentau blay ai bangan ing la ne bangan plu tang na ka bentau blay Martin Luther kwa bagi ka dingu blay ka dingu men sibu khoi ka ding jung ka jinget kan dono na ka jing im jung Wadah pedang kijing syak pensitom ki babun. Ki be yu Martin Luther. Ban peniap no yu. Namar unong rak tien. Kaba shisha jong ublay. Haka jing im jong u. Ngipet ka peningkong ka ding ka pen internet ya kibriyo. Kata kalau ka shisha ngimla ban len. Ka ding ka pen ki ya kibriyo. Kata kalau ka jing shisha. Bat ka balay ka ding ka ing. Lani ka ding ka pen ing. John arai sabang puli ya kajing im kajungu unang yalap u evangelis ubakrau udumak ya kajing du ya kading udah dumak udah beno ya kajing kluj ya kajing be ya kajing do ya kajing du no ya kading ngap uang umde unang pop ubae kajing kalong bau evangelis ulang ubae unang yalap ulang ubae ngasyam kalong kabusuk uang ban job ya unang buat ya kawai kemen sim ban yo ya unong yalap uba meding haba ki press reporter ki ban keli yo John Wesley ke ai kini ke but beri habar ki hajar ki ban syak skor yo me kai kini ke but beri ke jubab ya kini ki press reporter wong John Wesley fills himself with divine fire. And people crowd around him just to see how he burns. Just to see how he burns.
John Wesley upendap yala di nagading ke jong ublay. Yam uduay udam ko seo. Upenbon dia kapor bat ublay. Pada bau mi nang tau yalap kibriu kiwan kipet you John bau pulu bat bau ing. Hallelujah. Kalau day kapor ya ki evangelist, kalau day kapor ki briu ki jong ublay. Hangno ki dong ki sno ki madan. Hangno ban yang ban yalap ya ga gospel ban pulu ba ki briu ki nong wow one ye pej one ban ye pej. One ban ye pej utu briu. Uyalap. Bat ki yo sngo ya ga gospel. Bat la da ki ngai ki yo ka ba pen yo ka jeng penim bat la da kim ngai ki la rem lupa. Ko ki be i ke jong ublay. Day namar kata kadau u apostol Paul ora ong lupa ngam sngo le ran ya ga gospel u Chris. Na bakalong kata ka bor ka jong ublay sya ka jing penem. Ka bor ublay sya ka jing penem. Ka bor ublay sya ka jing penem. Ndan briu basta ka persei. Balak ban ay kata ka bor ban yo e ka jing penem. Ka gospel kadeka power of God unto salvation to everyone who believes. Yaway pakaway baro kibanget ko kibriu ko jong ublay. Bon ba kiyap no klamu Jesus Christ. Bon ba kiyap no na makikistan kim don ni gading ka jong ublay. Bat ka jingkeli ka long ka bakraw bat ka bakhakdo. Hatong ilong ka syarak balatang bat batengsan ko mo Yohanes. Hatung ilong ka syarak balatang bat batengsan. Habang iyat, habang idon hafiz. Habang idon nakikam ki jam ki jungi. Hatung itengsan. Ning ilong ki syarak ibalap pelip. Hatung itengsan. Ujisu, Yohanes uang yang kikentin. Utaken on penbaptis da umensi mukut bat da keding. Dai Ujisu Kris uban penbaptis. Yangi bat ka challenge kaba way urat ba au evangelist bakraw juga percay urain u evangelist Reinhard Bonnke wong ini kikintin God does nothing but in answer to prayer. God does nothing but in answer to prayer. Ublay ayay ruem hanray tang ba on jubab ya kajing duway jong balang. Tang ban jubab ya kajeng duai jong ka balang. On ba ngisngo kumba ublay umki umensim umki. Haduk menta ka klam. Umensim bukud uki. Kadaw barok kalong mangisyong klikti. Ngimtre ngisyong suka sayon. Ngimki ka balang kamki. Kajeng duai kalong ka bor. Kajeng duai kalong ka pangihapan pensitom. Kadai kita kajeng yukun. Mdai ban su chong ban su thia. Oh idon kam ban res ban thia. Hanrei kum no pat kajing yakun na kajing doai. Satan u up upet udan ka strategi ka bakraw jungu habang ikre ban yalap ya ka gospel. Kai ka strategi ka jongi ko ki bae jong ublay. Mensim bako udan ublay udan umla ban ai ruem. Lemdangi ngi penki ekakti ke jengu. God is moving all the time. Ublay uki ekipor bara. Ublay na do kitab Genesis uki umensimu ko uki ekipor bara. Hado ka niga kelemat udang ki. Sakat no benai sakat no snem ngindang don na kaniga ya ka bakhat do. Gila don hakikenta ki bakhat do ko giba ke jengu ublay. We am bounds. Kini kilong kikentin ke jeng uang ba ka gospel ka tuit leng ba ki donut jong kinong elap baro ki bakrautam jong ublay kidai kita ki bakhlan na ka donut ngan puli kumba kalong the gospel flows through hearts. All the mightiest forces are heart forces. But uang ini kikentin it's easier to fill the head than it is to prepare the heart. It's easier to make a brain sermon than a heart sermon. Kau kibai kijung ublay. Kalau kau besuk ban penkre sermon.
ban puli, ban kopi, ban toa, ban keren, kalau ke besok, handrai kumno pat, ka kubor, ka bami, na ka conviction ka jungi, ka bami, na ka donut jungi, ka bami, na ki umat ki jungi, bon ba kinong ilap ki belalay no, haki spas nam, haki snap, pau snam ki belalay no, kidai sisa kita, kidai kita, kibaki khot ki hard forces, kiba ka donut jong ki yama khmat jong ublay, kipat ka donut ki lenyara khmat jong ublay, pada baki yang woman si mokhu jong ublay, wan kum keding, bat ka wan keding pensle ka bakraw, ka tu ceki briu, oh uang uluta di kentien, he who prayed well has studied well. He who prayed well has studied well. Utau bula duai bha. Ula pule bha. Utau bula duai bha. Ula pule bha. Kogi ba e ke jong blai. Lada usaitan. Unyo no yaki evangelist. Yaki nong yalap. Ban shim. Ban penlong ya uta. Unong yalap. Ubriu bakwa abrai. Ubriu ba e tang ban bam. Ubriu ba e jaga jingero. Ubriu ba e jagata kata kajing smopa. Ubriu ba e jaki ba internet. Udan hapo jemu ya kata kajing kwa lalot kajing im jemu. Badlada upol ngipet ula syani alot. Lada pin puli ki sithi jeng ubaro. Penkut da kabaong ngasyania duwai lem na kabenta jonga. Upol ka ministry jemu gikot ketias ministry ka ministry jong ki umat ka jing syakri jong ki umat ulet keleng useng ki balang keleng uyalap uhikai yaga tin ka jemu blai upen long senran ni ki briu uyalap yaga gospel upen ki ki himarom Kogi ba e ke jong ublay med labat step utray shitom. Med labat step utray shitom. Uya khon na ke jing duway. Ukran na ke jing duway. Ubun kam bad ublay. Ubun kam bad ublay. Bad ublay haba upej umdan ay ay tangban jubab. Ya ki umat jong ki ba e harom. Ha Korin, ha Galatia, ha Ephesus. Ufelaman marway kila duai na kabenta jung u bat ka ministry jung u kolong ka bakraw ka bayar ikamba bakidak khala kijia namar u lalong dependent lot ha kata ka jung duai jong kiru khut ki jung ublay ibriu ki I ka ding ki jung ublay akaporu Jesus Christ akaporu ki apostol bat hadu menta ka ya ka bakhadu Kibriu kidagi I ka ding ka jung ublay. Worldwide aka pertheng isyam. Ba kibriu kraw ka jung ublay kidang bon. Ongi don kam ya ka jing saat ka jung pi. Nga don kam kata-kata ya ka jung duay. Ba ka jing saat ka jung pi ya kamat jung ublay. Ba ublay un bat scam. Ba ublay un pensyait bor. Ba ublay un ay kamet ka bakot bakya. Pet kito ki request prayer jong upol siya kinong Rome, siya kinong Korin. Baublay un sumar, unda un keri u apostol Paul. Baublay un ri un sumari u, bat baga gospel kan yo yat sted. Wang ga gospel kariban yo yat sted bat bakan yo aburam. Ambau syaitan u Lucifer u lekat mamanya Gibriu, hakini ka pertai. Namar ka pertai kada ka jong Lucifer, kadai jong u. Wat yo jisu ra hang te helor wong pej lada medam ngan aino ya kena pertai namar ka de jonga uyane song piwat I jaga pertai namar ki baro ka pertai kidai ka sistem jong setan ngidon tang ki ngilong tang ginong ya wer ka jinglong trais nong jongi kamdai nang ni
Ngilong tang kibriu kiban supendep no ya kata kajing temu ke jung ublay. Tong inum du no na kata kajing temu jo ka benang. Kajing temu jung ublay. Ha kajing em jong bat jung pi. Nginum du barabor ngin don bat ublay. Bat ngin long ke jung ublay. Bat bala syayalam ko bala syayalam ujisu hau mensim bukuai. Ujisu kat ma ublay. Ususya yalam namar ba uday ubriu. 6% uday ubriu. 6% uday ublay. Handrai ula susya yalam. Sya yalam. Sya yalam. Sya yalam. Hanu sya yalam. Hau mensim bukuy. Ki apostol kila sya yalam. Hau mensim bukuy. Ki apostol ki sya yalam. Kiai da kata ka inward dictation mensim bukuy. Kisno tu ka suruh mensim. Kisens ya kata ka suruh mensim. Kidan ke discernment ka baknau. Ya ki ba syong per ban penia per. Ya ki jong ubriu. Bat ya ki jong ublay. Ko ki ba ki jong ublay. Ngihap ban don hu mensim. Ngihap ban im hu mensim. Ban ya jau mensim. Bat ban sngau shibune. Nau mensim bakoy. Bat ban yo ya ka discernment. Ya kata kajing sutu. Kata kajing start. Kata kajing campang ka bakraw. Kenang bangila ban buat diki promptings. Lani kita kijing pen kijing pasiau. Jong mensim bakoy. Bangila ban pendep. Ya ka mission ke jung ublay. Ya ka bula ayangi. Ban pendep hok ya ka. Haka jing im jongi. Ko kiba ke jung ublay. Ngim don ruem. Hanray tang ban ko ngu. Ya ka sur mensim bakoy jung ublay. Ay baga ding jung ublay. Kan pulu ka ying jung pi. Kan ding jung ublay. Kan pulu ki kun jung pi. Kan pulu api ki kimi ki pa. Bana baga ding jung ublay ka pulu. Ko kiba jung ublay. Usaitan uhapan pet. Usaitan uhapan pet. Abaka ding jong ublay ka plu. Bat ki jing melin bas niu. Jong pi baro an lau no. Day lang kadaw pi thang yaladi. Haka ding ka jong ublay. Ublay udon ukwa ban lau no anangi. Ukwa ban pen plu. Ya ka jing yalap ka jongi. Kasyong hangi ka balang. Kasyong hangi ki balang. Langin dem na ki khok siu. Langin dam na miki khasiu. Langin pensitam na kum Livingstone. Langin pensitam na kum kito kibriu ki badem miki khasiu. Idan ki evangelist ki bakrau jung ublay. Balai ki krau namar ki dan ki long kemi. Namar ki dan ki long kepah. Ki bayam ki balenyar hakendong. Ubili keraham udan shibun bah. Kinong ya sahat na kabenta jung u. Barabaw keren. Ibriu ki wan show blay. Da ki lak mun ki wan show blay. Ka ding ka jung u blay ka wan. Ka result la ni ka outcome ka paminang ta ka day. Kata ka prayer tower. Kata ka jing duway jung kirukoy. Kata kan ka powerhouse. Ka paminang ta. Kaday ka jing patay. Jong umensim la ni ka explosion ka bakraw. Jong umensim bakoy. Hangno bagi penyang ke state, ngi penyang ke kurset, ngi penyang ke jingilap, ka explosion jong mensim, ka evangelism jong mensim, ka one but ka intervene hakata garukom ban datno nakibod yung setan, mensim bako utrei ya ka kamba, para ba utrei ka kamba jong uklauno eka donut mau, daga donut kibriu. When usnano ekijing pang barok ko open kia ya kibriu. Mensim boko udan menta utrei udang trei bat udang trei. To ai ba kene ding jong mensim boko kan plu api ki samla. Kan plu api ki kime ki kpa. Kan plu hakalong yeng ga jong pi. Kenang ba kibriu kini bat kintip ba pilong ki ba plu ke jong oblay. Kum ka balang kabanding kong ubleun kurku